Foto unong ilamba klidu jong kakenhun ke erang ka Hamas kakenhun ka belasan syari ka Gaza. Ya bala tip berteng kemuya ya Sinwar ulayap sisa naem kumba kisipai ke Israel kelapan bana ba ulayap ha ka jing terbom ngojongki ha kawe ni kejekari dengan jongu hapo ka Gaza Strip ha ki benta basyati ha ka khat pratri gurisau arajar harpsau. Henry Sashisin pat ki kubor ke lengka partai kelapan ki iwin harin ke jing pelai kubor kawe ni kelap tai kubor ke belatip ke Al Jazeera. Kabalakam balayo ban ringdur yau Sinwar ba udang im. Hagan ka durki ni ka video bala ringdur. Da unong ring kubor ka Al Jazeera kumbalakam layo i yau he barim jong ka Hamas ba ukup ya ka jan polo ringkat bat kinong bot jong u ki baking suloi. Bat ha kawe pat ka benta bat uwe pat ubriu badang batai bah ya ka map ha kawe ni ki jaka hapo ka Gaza. Layo iru ya ki benta ha ki ni ki jaka ki balajot lapra ha ki jingsha terbom ka Israel. Lala aru banyo usngau ki jing sawa ki kitang suloi kan ka video kala sapyang state bah leng ba kila patai kubor bat kiwe ki rensan ha ki social media kan ka jing pau partai biang uya ya Sinwar yo balapan banayap lai banai mensua kalapan kelumar jimut ye ki babon kamtam ye ka Israel ba kumno uneu klidu ki Hamas ula imbiang kan ka video ka balayo ring ka pauru de haden ka jing urlong ka jing sange yasiat no hapreng ka Israel bat ki Hamas sapo ka Gaza. Bat haba ki jing ya keliang ya ki koidi ka Palestine bat ki balasha rabor ki Hamas ki bade kinong Israel kadang ya syakmat hadu menta Usinwar ula syak peniap ka khat prati urisau jong sendam baladap ha ka jing kenra jong ka Israel kato ka nei kenta haden balayo i yau bau penkendria ya ki tiar jong u ha ka wi ketleu hapo ka Gaza ka Israel ka keno yu bau de unong penmi neu mastermind ya ki jing thombor ha ka nyutrek urisau arja plai ka jing thombor ka bashar kaitam ha ka history jong gi kabala penmi ya ka jingya kanat ha Middle East mat kabala wanra ya ka jingya per jingmut ka bajur ha pring kiri sepngi mat kiwi kiri ka bakershan ya ka Palestine kadur kabala penmi da ka Israel ha khat pratri urisau ki pen i yau Sinwar u batulat ha ki por bakadu jong u ha ka jing persyang ka bakadu jong u ban yele persya layu i baula siat sya kadrun ka baring dur yu hadin kata ka Israel kalapan hap ya ki kot lengkodop badan kadur jong Sinwar bat ka kubor kabaong baka Hamas kanam san syarshu ya ka Gaza. Ka Middle East kala dap da kacingnya kenat aduk ka nyutrik urisau aja play ha ka baki erang jong ka Hamas bat ki parlok jong ka kilalik ban tombor ya ka benta jong ka Israel hasil yang upudusam jong ka Gaza. Ha ka bala peniap omduna ya ka ars pangut ki breu barabor ars pa sar pangut ki ripai ba bat ki sipai ka Israel. Kom ka jing seu keliang ka Israel kelahir tma ya ka Gaza hagan ka jing hertma ka Israel layo peniap palat sau punya hajar ngut ki breu ha Gaza da ki langut ki blakla klem jing klem sem